Andrai ngayoi bakidon kinong yalam naduk ki rangba haduk ki samla tang suyo long nong yalam tang suyo long chairman tang suyo long secretary tang suyo long treasurer ikom ba karukom ya karukom yang kalaper layat penhe syadam hoj la itieng la ima watang ban kren ro para samla namar kata ka janggal li galong komno phi syakri belai hagini gisengi bat pen sngau ba hiro bania jubab hi yakani ka janggali norway shaman siam ubo ardli option kaban nengkang wong akan long ka jingyam ba agas ngi bisar try bat ka option ka ba ruang akan long ka jingkmen ba agas ngi bisar utray pasamla ka ktin ulai gong phi wat ye ya ka perthai namar la da phi ye ya ka jingi jukpa kam don shu happy kebenta kabar ha ka perthai hanrai om ki jong ka perthai